Ha ka 27 tarik Kyllalyngkot 2025, ka HANM hapoh ka jingïalam u President Bah Lamphrang Kharbani ka la leit ban tyngkhuh ïa u Symbud Myntri Rangbah Bah Sniawbhalang Dhar ban kyntu ïa ka sorkar ban leh ei ei halor ki jingeh jong ki paidbah Block 1. U Vice President ka seng Bah Balawan Nongsiej u la ong ba ki paidbah kim don EPIC, ki kot ki sla ban pynshisha ba ki dei trai jaka bad trai jylla bad ki jingdonkam kum ka surok, hospital bad um bad umdih ruh kim ïoh. Ka seng ka dawa ïa ka sorkar ban pynurlong ïa kine khnang ban wanrah jingsuk bad roi ka par ha katei ka thaiñ. Jingwan kynduh jong ngi kum ka seng hi na ka liang ka HANM Central Body hi baroh kawei. Ka jingwan kynduh jong ngi hangne ïa u Deputy CM ka i Ma Sniawbhalang, dei ka long ba halor ka jingïoh ka jingkhot ka jong ki tiki shnong baroh hapoh Block 1 ïa ngi ka seng ha ka 8 tarik u bnai November 2024, ka long ba halor ba kumno ka khot ïa ka seng ba kin ïa thied ïatai ïa ka jingeh jong ki shnong kiba don hapoh Block 1 kiba don haduh 80 tylli ki shnong bad kynthup 20,000 tylli ki longïing. Te na ka liang ka seng hato ka sngi ba ngi la leit ban ïa shong ban ïa thied ïatai bad ki synjuk rangbah shnong ha kata ka sngi. Te ka tarik ban ïa mynshem snem ka long ba ka jingithuh ka jong ngi, ka jingithuh ka jong ki sha ngi ka long ba ka jingshim jynjar jong ki nongshong shnong jong tu ki jaka hapoh khappud border bad ka Assam Meghalaya, Assam Meghalaya. Ka long ba ka jingshim jynjar jong ki ka long ba haduh ba na ka liang ka seng ngi dap mynsiem ba sngewsih, ngi sngewpang nud, ngi sngewsih haduh katta katta ba ngi i ba ka jingshah ibeiñ, ka jingshah leh ban beiñ ym tang sorkar Meghalaya wat sorkar Assam ruh. Ba jingim jong kitu ki briew hapoh border Assam ka long ba ki la im kum ki mrad, kum ki masi ki blang. Ma ka kaei ka daw ba pynlong kumta namar ngi ïohsngew na ka jong ki shkor, na ka liang nongïalam shnong, na ka liang ki chairman jong tu ka synjuk jong ki rangbah shnong, katu ki 80 shnong ba don hapoh Block 1, hapoh border ka long ba ka jingeh jong ki ba ki shem ka long ba wat kano kano ka development, kano kano ka kam pynroi, kano kano ka jing ka bha ka miat na ka sorkar Meghalaya kim shym la ïoh, ka um bam ka umdih kim shym la ïoh, ka boarding kim shym la ïoh, ka hospital kam don, CHC kim don, ka um bam umdih kim ïoh ba biang, wat ka surok ba ngi tip ba ka dei ka budlum, ba ka dei ruh ka lad kamai, bad ka dei ruh ka spah bah jong ka briew, ka surok ka dei ba kongsan tam, wat kata ruh kim don hangtei hapoh ka shnong, kim ïoh ka dei ki 80 ki shnong. Te ba sngewsih ka long ba na ka liang u chairman ka synjuk rangbah shnong ïathuh sha ngi tu shisha ka long ba, ba sngewsih shuh ka long ba haba don kiba pang ba shitom naduh ka shnong, ba don ki longkmie kiba armet, don kiba pang ba shitom, namar balei ka daw ba wat tang shiteng lynti ruh don ki mynsiem kiba kordor ki khlad noh bad ki duh ruh ka long ba kim don surok ba bha. Wat tang phah sumar napoh Mujiam shapoh Jowai ruh ka surok shim por 3 kynta, 4 kynta. Te da ka daw ka long ba na ka liang jong tu shnong ruh ka long ba sngewsih bad ki long dap mynsiem ba sngewkhia. Na ka daw ki wan ban kyrpad sha ka seng ha tu ka sngi ba ngi shim ka long ba na ka liang ka seng ha tu ka sngi ka long ba tyrruh ïa kane ka jingdonkam jong ka jaitbynriew Khasi Pra jong ngi hapoh border ka long ba ha ka sngi wan kynduh ruh ïa u Deputy CM ka long ba ngi ïathuh ba kaei ba ngi shem ba ki nongïalam ba ki nongshong shnong jong kata ka thaiñ border area te ki long ba ki shem jingeh. Na ka liang jong ngi ruh ngi la ïa thied ngi la ïa tai bad u Deputy CM ka long ba na ka liang jong u ruh la kular ba nangne shakhmat un shim noh te ka sienjam kaba bha bad kumno ban ai shuh shuh kam pynroi shi ban ym ïehnoh khunswet ne ym leh meinah na ki nongshong shnong jong kata ka Block 1 Block 2. Bad khamtam ba na ka liang ka seng ha tu ka sngi ïohsngew ba kaei ba ki nongshong shnong jong tu ka shnong ki pynpaw sha ngi ka long ba wat ka kot ka sla kim don, ka EPIC kim don, ka Aadhaar kim don, ka birth certificate kim don. Kaei ba pynlong ki ka long ka riewkhlaw. Haba ki kwah ban don sha sorkar, lada ki kwah ban don hapoh Assam, ka Assam ka pynbiang ki ka EPIC. Hynrei ka Assam ïa ki briew kam kwah, ka kwah tang ïa jaka. Te ka da ka long ba na ka liang jong ki ka sngewsih ba ka Assam kam kwah ïa ki briew, hynrei kwah tang jaka. Wat hynrei ka Meghalaya pat ïa ki briew kam kwah, ïa jaka kam kwah. Na ka liang ka seng pat ngi sngewsih kein ba kum ka jaitbynriew, ba kum ka seng kaba ïeit ïa la ki jong ka jaitbynriew, khamtam ïa ki jong Pdok Pasnam Khasi Pnar. Ngi don ka mynsiem sngewkhia ba ngi wan ban tyrruh sorkar ba phi dei pynbiang noh dong sha dong. Ba ka shongsuk shongsngaiñ ka don hangtei hapoh khamtam ki border ba ngi ju i ba ha ki border hapdeng ka Assam Meghalaya ka don beit ka jingkajia, ka jingkajia ki pud border sa ba long ka jingshah sat ïap ba ka jingduh ki mynsiem kordor ha ki seng ba la dep ba la i, ngi la i ha kita ki sngi ba wan bad ki sngi ba la dep ruh. Te ba sngewsih ka long ba na ka liang ka sorkar Assam ruh ka pyndik na ka por sha ka por ïa ki nongshong shnong hapoh ka thaiñ. Ba kumjuh ruh ki ïathuh khana ki ong ba Wat ki don katto katne ki seng lehnoh na Karbi ruh ki pynthut ïa ki nongshong shnong jong tu ka thaiñ hapoh Block 1, te ki pla ki shnong. Wat la katta ruh ym dei pynthut, wat ki shim ruh kim shim ka role jong ki ruh. Lada kim siew khajna jong ki, ki wan lute na ïing sem jong ki, ki wan tuh wan them na ïing jong ki, lehnoh jong ki wan tuh, ki wan pan ka khajna, ki dei ban siew khajna. Lada don uno uno u briew ba shong hapoh shnong u don kali, thied kali, hap ban siew khajna sha ki lehnoh ba phi dei ban khap, wat ki mar jhep, ki mar rep mariang ruh, ki jhur ki jhep ruh. Lada ki thung, ki wan die ruh, ki hap ki sa ot khajna, ym ka ot khajna sorkar, ki ot khajna kitu ki lehnoh hangtei hapoh Karbi. Lada ka daw ka long ba na ka liang ka seng ngi pynbor, ngi tynruh, ngi kyrpad ruh na Seng Basokhia, na bynta ki paralok parasam jong ki border, ba ngi kyrpad sorkar ba ka dei pynbuh noh ka jingsuk sngewsih hangtei border, ba ki paralok parasam jong ngi ruh, ki Khasi Pnar ba don hangtei border, kin suk mynsiem, kin ïohi noh kumba long noh kum kiwei pat ki para briew ba im hapoh sor Shillong, kum kiwei pat ki bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Te kumba ngi tip ba phi i hangne hapoh sor Shillong, wat ki briew ba nabar, haba ngi phai hapoh, ki jait briew kiba wan nabar kata ka long ki hapoh Thammator, kitu ki dei ki jait briew ba nabar hapoh Punjabi. Hynrei da don da jai ïa hapoh Shillong, da jai ïa ki sorkar hapoh Punjab ka ong tuklar ïa kine ki jingjia hapoh Shillong. Hynrei katno tam pat lada jai ïa ki Khasi Pnar jong ngi hapoh border, ka sorkar jong ngi kam dei tuklar. Kata ka pynlong ba sngewsih na ka liang ka seng, ma ngi ba ki tip ba ka seng HNM ne ka seng kaba ïeit ïa ki paralok parasam, kaba peit ruh ïa ka border, ka suk saiñ hapoh ka jylla. Te na kata ka daw ba ka seng ka sngewsih jur, ba ka dap mynsiem ba sngewkhia, ba ka kyrpad jur ruh ba shisien pat ba ko sorkar phi peit lem noh ïa ki dkhot, ïa ki paralok parasam ki jong nga ki jong phi, ba kin im lem, kin im laitluid, ba kin ïoh noh ka hok kum identity, ba kin ïoh thep vote, ba kin ïoh ban im noh kum im bad kum im ma ngi, im lang ma ngi, im lang ma nga ma phi, kum baroh kiba im hapoh ka jylla hi baroh kawei. Bad khamtam haba phai ba nangta ki kwah ba ïa ka EPIC napoh Meghalaya. Hooid, ki sah ha ki border hapoh Pharping shnong. Hynrei ïa katu ka EPIC kim lah ban ïoh na katu ka jaka. Hynrei ki hap ban shim pat ka EPIC napoh Sahsniang, napoh Mawkaiaw to, phi lah ban ïoh ïa ka EPIC na katu. Hynrei kim ïoh pat ka jingmyntoi ba na katu ka shnong, hynrei ki ïoh myntoi ban ban pat na katu ka shnong ki thep vote. Te ka daw ma ki kim kwah ba ong ba ki kwah beit ba ki dei ban ïoh la ka jong ka identity, na ka EPIC, Aadhaar card, ba kumta ter ter, ba haduh hapoh shnong beit hi. Te na kata ka daw ba ka seng ka la wan shong meeting mynta shi bad u Symbud Myntri rangbah jong ka jylla ba na ka liang jong u ruh u la kular ba pynbiang noh ïa ki umbam umdih, ïa hospital kaba kongsan tam, ka jait briew baroh kawei, ha ki boarding electric, kumta ter ter, wat ka scheme MNREGA, kata ba ngi tip ka scheme spah sngi ruh ha ki border ngim ju don. Hynrei na ka jong ki ki pynpaw ba ki kwah noh ka scheme spah sngi ba kumno kin ïoh pyntrei noh ïa ki surok lyngba ka scheme spah sngi. Bad shibun kumta ter ter ki scheme um, ki scheme umbam umdih, ki scheme light, ba kumta ter ter ki dei ban ïoh noh ha ki poh shnong jong ki. Na ka liang ka seng ngi sngewsih bad ngi sngewsih lang kumba phi sngewsih ma phi ki nongshong shnong hapoh Block 1. Hynrei mynta shi ngi ngeit skhem ba phi ki nongshong shnong jong Block 1, ngi ngeit skhem ba mynta shi phi la sngewkmen, ma ka liang ka seng ka la wan ban kynduh, ban tied jingkhang, ban tynruh ha ka miej jong Deputy CM bad kumjuh ruh la buh ka shithi hapoh Chief Minister ka Meghalaya ba phi dei ban ei ei noh bad phi dei ban peit bha noh, ban pynbit pynbiang noh ïa ki nongshong shnong hapoh border baroh kawei jylla Meghalaya hi baroh kawei, khamtam ïa ki paralok parasam Khasi Pnar jong ngi ba sah ha ki border, ba ki long ma ki kita ki paidbah kiba skhem, kiba ïada, kiba jubor kyrpud jong ka jylla Assam lyngba ka jylla Meghalaya. Na kata ka daw ba na ka liang CM ruh, Deputy CM u la kyrpad ba u la pynsngew sha ngi ba na ka liang jong u ruh un ei ei noh bad u kular ban pynbiang noh nangne shakhmat ba ynda ïa kane, ynda ïa kane ka kam sa leh ynda la dep ka election MDC. Lada ka long kumta dei, katto phi kwah. Te halor kata ka jingkwah jingmut jong ngi bad u Deputy CM ka long ba halor ka jingkylli jong phi ba don em ki pulit hapoh Athipara. Hynrei ha tu ka sngi ha 12 tarik bnai Nohprah 2024, ka jingleit jong ngi nongïalam jong ka seng kmie, ngi leit hangto, ym don ei pulit, ym don ei. Ki don beit tang nongshong shnong jong ki hangto. Mar shu poi ma ngi ma ki ki la dap mynsiem ba jong ki lang ka ummat kiba sngewsih, ki pynpaw sha ngi ba dei lyngba jong phi seng bhalang phi wan shane. Bun seng bhalang ki la wan ban ïa peit lem ka jingeh jong ka jaitbynriew, hynrei ki pynpaw sha ngi ba jingwan jong phi ka long ka jingïa mynsiem ïa ngi, balei ba ngi donkam, ngi kong shuwa ïa ka jingithuh, ngi pat donkam ïa ki pulit, ngi pat donkam ïa kita ki nongpeit shuwa, ngi donkam shuwa ïa ka identity ba ki dei ba ithuh ruh ba ki dei nongshong shnong jong ri India. Namar ki wat EPIC kim don, wat Aadhaar kim don, ki la long ïa ki la kheiñ ba kim dei nongshong jong ri India, ka dei ki briew khlaw. Ba ka jingim jong ki hangto ka long kum ki mrad khlaw te kim don. Ka umbam ruh kim don, khaw u shon kim ju ïoh, ka boarding kim don, ka surok babha kim don. Ba kumba ngi tip nangne na Shillong te shapoh Mawjam Block 1 ka shim por ruh mynta phi leit ka kali ruh. Te kata ka daw na ka seng ruh ka sngewsih bad da shi ba dap jingkmen ruh ba na ka liang u Deputy CM u la pynshai bad u la kyrpad bad u la pyntip sha ngi, ba la shong meeting mynta ba un leh ei noh ïa kane ka bynta ryngkat bad ka cabinet jong u hi, un la dep ïa ka election MDC.